Shugor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Shillong Muslim Forum menta kasngi ka khatlai trik ulber arhajar apun rio kalapha da kashiti shong mentri rangba kajirla ukon rat sangma ha kaba kalapan pawe ka jing sngokhya ka bakraw halor ka jing klumar ka badangshen ha West Garo Hills bat karpat ru banyada ye ki Jaka mani Blei bat banwan ra biang ya ka shongsuk shongsan bat ka jing etlilang ha kajilla ha kashiti ka forum kalapan pau ya ka jing sngokhya halor ki khubor bala Pynjulor ye ki Jaka mani Blei bat ki we ki jingja jong ka jing kan at bat ka jing penjot ye ki mar ki mata ha kapor badangdon ka jing kan at Kentup ia kajing Pynjulor ia katura jama masjid bat kumju ru kajing thang ki office bat ki Jaka trekam ha ki Jaka basyakta ka forum kalapan pau bakum kini ki jingja kilong ki basngosi hadu kata-kata bat ki Pynthut ia ka jingsuk bat ka jingetli ka bala slem bha ka ba ki jaj benrio ha Meghalaya ki sam nadu ki pateng benrio ka Shillong Muslim Forum kala Pynrem jur ya baro ki rukom thombor bat Pynjulor ya ki Jaka mani Blei ki Jaka trekam jong ke Imlang Sahlang bat ki mar ki mata jong ki patba klem da khen ya ka jat ben riu ne ka seng ka badon kti ka forum kala pen pau biang ru ba ka jing kerpat jong ka nak benta ka jing ya dai ki Jaka mani Blei bat ka jing shngan bat ka jing atli jong baro ki jat ben riu ki basa ha ka jilla kum ki dukhot jong ka jat benriu ritpat ki ba la shong la sa ha Meghalaya de ki pateng benriu ka forum ka penpau ba ki Muslim ha Shillong ki khenkor bha ya ka jing shongsuk shongsngan bat ka jing burom markliang bat ki jat benriu riulum ka forum ka la penpau shu ya ka jing songkhya jong ki trai muluk ha ka ba ya dei bat ka jing wan buhai shnong bian bat laong ba ki Muslim bashisha ki bamdei ki riulum ki bala long slem bha kum shibenta jong ke Imlang Sahlang jong ka Meghalaya ki kershan ki jing persha kat kum ka an banyada ya ka hok ka jing long bakerpang bat ka jing mentoi jong ki trai muluk jong ka jilla ka forum ka penpauru ya ka jing sngokhya ha ka baidei ba ka jing lang pat ba dangshen don ki baong omdan Allahu akbar ha Meghalaya da ka bakdo ba ka kentin Allahu akbar ka bamud ublei ubakrautam kadai ka jing penpau ba kentang jong ka jinget baki Muslim ki penon kam ha kapor baki duai man kasngi bat ki leniam ka forum ka penshai ba kum man la kan yam ka badon la ki jong ki jing penpau kentang ha ktin bat ki riti dostor ba per kani ka kentien ka bat ya ka jingmut ka bajilliu ha ka jinglong men siem na ka benta ki Muslim ha ka jo kapor ka forum kala Pynrem jor ya ka jing penon kam bakla ya ka no ka jing penpau niam Haki kam thombor neki kam bamman ka Shillong Muslim Forum kala kerpat ya ka sorkar bakan pentikna ya ka jingyada ya baro ki Jaka mani Blei bar ki Jaka trekam jong ki patba bar ban shim mi ka senjam ki babiang ban khangla ya kum kini ki jingja ba kinum wanja shu kat badang beteng ka jing persyang ban wan ra biang ya ka shongsuk shongsan ha ka ni ka than ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya Pynrem don kamra songkai ni songin ya keren hi hang ni barako kata kalong ka karkom im jong diri undai langit ndagi briu kli ya be kata ka kum ka juk ka bamta kan kanduk kani ka jong man barim bon ki ai baro ki bale uman barim ki ladu